Da ka jing cemu ban ele ban ai ka jing sakri ki kentai bat ban penbiang ya ka jakasa ka babiang hakasi sakjan jokota yau baladam katna social welfare kala Plie ya ka working women's hostel ka badan Rilbong kabalatai ha ka jing lut jing sap ka balakot saw point san not klur tangka leng ba ka SPA scheme ya kani ka working women's hostel la Plie do menteri ka sarkar jila uba Sanbor Shullai ubalong ru MLA kathan ha ka jinge don lang u secretary jong katna social welfare uba IW ingti ki he sarkar kinong elam jong ka garu welfare society kirang ba snong kathan ba kiwi uba Sanbor Shullai ha ba ajin kiran ula ai khuble kerpang ye ki officer jong katna revenue khamtam e menteri sarkar barem ka jala u professor RC lalu bat ye menteri katna social welfare uba kermen sela bat ikinong yelam snong kibala ai ka jing kersan ban pentikna ban la ban te ye kani ka hostel na ka menta ka bha ka miat jo ki pat ba ulong ba ki por ki ba menshwa kani ka jaka ka de ka bala shu i isra bat la penlong ye kani ka jaka ban le ki kam snio hanrei menta da ka jing te ka hostel kala wanra ka jing sngan ye ka snong ka thau bat kala long ru ka jing mentoi ki pat ba uba Sanbor lo penpau ye ka jing men ba kong MLA ulala ban wanra bun ki kampenroi halaka constituency bat lokular ba on ye le ban train na ka benta ka bha ka miat jong ka constituency bat ki pat ba ka than hi bra ko wei